Kejinya kilan met jong sipai India bat ke Pakistan tangkat kitup kiman kala nang jur mentah. Ka kubor ka yathu ba ke India kala ban kharwit ya kita meno ha Pakistan ha kini girai phun riu kenta ban wan lai na kaling ka Pakistan do kala ban kre ban tel kala. Kani ka thma wa ban khe hap deng gi atri lai haden ba India ka khe bitar puk na gi sakit yap ki apulungut kinong lai ka ha pahalkam jamun Kashmir dangsian. Hakamit ap kunai tarik ya yong ajab san Sautri kita frajet ya pom thma ka India ke alai ban pahara hakaput ke jaka babat ke Pakistan ni Pakistan occupied Kashmir nei ka wan phai no beng haden ki sipai Pakistan ka pen phai kala lai thu bak India la penju ki bor sipai stay bak kitia gitup ki man pan pen kre khnang bakan hier dan kruit hari ni sngi ban sawan